Perkan, babi yeng halor uwe umau siang ubahe, bat ubajrong ba harot keduriau. Kikmat, kipek, kikjat sengi, kat pa kidang sep selendet jeng duriau. Hatu kejing keli kelong, pihun tang ban pek, nepi kawa ban jengi sekita kirngai pasep jong kesengi. Paralok hakan ni kekenti, ngakwa ban wanra syapi, ya kawai kekhana, syapang uwe ubreu, uba bom jutip ya kejing kedang, ni ya kejing hun, ban syupek tang degi keman. Ban kejing ya thuk khana, kasdang kumne. Haus nem kat news pa andrew pukundai. Hakawai kedong lenong kabarit, kabakerteng, kakorsika. Lakaya uwei ukonlong, uba kaberte, parok kawai kekenyo, hamar tang cuyo snyo ya kakerteng kenam jong Ban kakerteng jong uni ukonlong, kadai Napoleon Bonaparte. Kari korsika kam syam ladai kata kari kabaruspa, ni kabadon hakabor hakanu kaliang. Henry kadai tangkum kawai kadaw lenong kabarit, bat kabajingay ba nakisor ba jong kari Europe barok kawai. Kibreu kibasyong kibasa hakatay kadaw lenong, wat lakimlong kibarius pa ni kibastat panang. Henry kilong pat kibajay-jay, pat kibaim ha kajing im kabatip reu kabatip lay. Kumta ya uni ukna lakha ha kaying kasem kabadok. Ukpa jong ubakerteng ukarlo. Uday uway na ki lawyer jong ka reference. Pat ka kami jong kaday ka Leticia. Kabasyusyong ap khon haying. Napoleon uday ukhon baar na ki prangut siya para. Kajing im jong hakani kadaw lenong kalong kabae bat kababun kam haduk kata-kata. Henry naduk kata kabadang rit Napoleon upen ba uday ukena uba kamper na kiway di kikena. Uday ukena uba bom jubun ketin tala. Uba nep kajingmut kaperkat kaperdany. Bat naduk kata kabarit. Usnyaw ba ban puli ya kikot story lane kikot history kibaper. Umulin ba ban puli ya kikot syapang kinong mikmat kibapaw jong kapartay. Usmat ba kapuli katho syapang kitma bat kumjuru syapang ki history paper jong kapartay barok kaway. Bat haba Napoleon uladap tang kumba kandai snem ukpa jong ulay shimya kaway karay. Kata karay jong kan perlong ya Napoleon ban jengay siya jengay ba na kani kadaw lenong kaba usyong usa. Kaay kani karay, bat balay la shim ya ka ya kum kani karay, kaay kaba Napoleon unyo bani kendo siya ta. Haba Napoleon uladap kumba kanday sinem ukpa jong ulapa ya siya reference ban like puli hakaway ka school sipay. Perkat mapi, ukena ubana kadaw lenong kabarit kabajingay ba haduk kata-kata na kisor paper jong ka reference. Yakum kani kasenjam kaday kabae tam. Henry sa kaway patro panamar ka reference kaday kari kabarius pa pat kalong ru kasor ba kababun kibriw patro kibabun ba ki history. Henry ya Napoleon ka reference kaday kum kari marway. Namar umdon ki perlok ki perjor berkekting keteli ro danang ba. Kumta kani kajinglong kajingman jong kapelong ya ki wedi ki kena school ban ibeng ni pekpo ya Henry kini ki kim syam lapen senge ya kamen sin shirhem jong Napoleon. Haka jaka ba uday ban snyaw marway pat ban snyaw si ya kini ki barok. Penban upuli kham minut ya kikot kisla ki jong palaong ba uday ukena ubatrim ba ha ka mathematic bat ka history. Kumta rengkat bat kini ki jing ki babon uha ban yukandu ha kapor ba udang puli. Henry enda uladap kumba kan rus nem ula hipat pan pendep ya kita ki jing puli ki jong bat ulayo ru kalat ban longkum uway na kisipay jong ka reference. Bat hakani kapor ka reference kadon na pedeng kajing yaki. Kibriu jong ka reference kimi yaki ya kasorkar pedeng kajong ki namar kajing kerdo kajing bombiang kidawai kidapon wat tang kabam kadiro. Henry kani kamsyam ladai pat hakis im ne hakita kibayok kibakot.
maki hapok kita ki yang paki dulan jongki ki imsuk ki imsan ki kot ki biang kapam kadi baro kumta haus nem khat news pa prap kondai ka French Revolution kastang kani ka revolution kadai ka jingki jong ki pat ba pat ka sarkar pedang bada pedang kani ka jingyaki usipai samla jong ka reference u Napoleon ustang ya ka jingyat kalenti jong ulong usipai ubashlur pat upastap ha ya korkom yele thma u Napoleon ulele bon gitma bat upet I baro ba umsyam la syapting wat ya unoro ushim ya karai ka baskem bat u ai bor u ai mensin ya kisipai ki badon saudong ki jong bat kani ka jinglong ka jingman jong suki ki breu ki pek kmat yo kumta haba uladap tang kumba arpo saus nem lepen kiu kerdan ye sha u general jong ka reference u general tang ha kasnem arpo sau kani kalong ka bapala shisha hapo ka history jong ka reference u khna da ka dawlenong ka bakinong France kim chuyo snyo thala menta udon ha ka kerdan ka bakraw ba hapo ka kanhun sipai jong ka reference barok ka we Henry u Napoleon syam la syong thai tang hang ta penban kani ka jing kiu kerdan ka jong ka long tang kum ka wei ka jing stang ha ka jing yai len ti jong kisnem ki yai u Napoleon u job ya bon ki thma u job ya ka wei u hiar pat se ya ka wei u job wat ya ka ri Egypt pat ro ya ka ri Italy ha ka to ka por kani ka jing job jong ka penlong ya kum uwei na kinong mi kmat ki ba kinong friends baro ki kmi la ki kmat but haus nem khat news pa kandai pokondai u Napoleon ulashim ya ka wei ka rai ka ba ma ba bat ka ba pensu jer ya baro ka wei ka reference kata ka long u hier ya le thma ya ka sarkar pedang jong ka reference unong friends u hier thma ya ka friends kani kalong shisha kapama hatu kata Henry haba u job ya kata thma persya ya ka sarkar kami jong u Napoleon u klalong kum u wei unong ya lamba klik do jong ka reference Henry syam la syong thai tang hang ta haus nem khat pras pa sao ula shim sia ka wei pat ka sanjam ka ba kinong friends kim pat chu yo I meno hapo ka history jong ka ri ka jong ki kata kadai baha ka wei ka jingle nyam ka bakraw hapo ka wei ka cathedral u Napoleon ulashim ya ka pangsingat sem bat ulpen kupi dalade ya ka buram sem klam unu upen kup ya Henry upen kup sem ya lade dalade bat kane ka penlong ya u emperor penongkong jong ka reference ha kane ka jinglong emperor jong u Napoleon upen kala shibun yaki ain ki kanun jong kari upen shna yaki school ki college ki hospital but baro ka jingyo ka jingkot jong kari kastang pan kiu biang sajisen Henry kini ki kim syam lepen kedang shisha ya kata ka jing sliang jong u Napoleon kumta haus nem khat pras pa khat ar Sajisen u Napoleon ulapan krek biang ya kisipai ke jong pandai hier thma saya ka ri rasyapat Henry klem da boy berkat bakane kadai ke jing bakla ka bakra tam ke jong ha ke jing im ke jong kari rasya kadai ka wei na ki ri ki bakriat pa po ka perthai barkane kadai ro ka ri ka bahe ba bat kane ka pelong ya ka kum ka wei na ki ri ki bajinjar ba ban hier thma kumta u Napoleon ulapan krek kumba Henry ulak ngot kisipai ke jong pan hier thma ya ka ri Russia but haba kisipai jong ka Russia ki yo I ya kane ke jing pon pat jong ha ka jaka bakin ya le ya ka thma Henry ki pet shaden Henry kumba ki pet na ki them ri thma jong ki thang lot ya ki snong ki thau ki hali ki penthor ukba ukhaw wat ya ki ki wa ki the da ko bi suda khnang ba kisipai jong Napoleon kin yo bam kin yo sa haba Napoleon ulwan poi ha ka sor nong pa Moscow penban ulap paparo ka we ka sor ba ka baju bun ki breu
กบะโบนกบามกะดีนันตากะสะทะเลนังตาโบดสะกะตลังกะตลังจงกะรีรัสยากะบะเครียดฮัดดุกะตกิสิปายจงอุนาโปเลียนกิยับนักจิงยะเละทมาเฮนรีนักจิงเครียดบัดนักจิงชะทั้งนั้นกุมตาฮะบาอุนาโปเลียนอุยอียะกะเนอุลาฮาบันวันพายชะลากะรีเคลมกะโนกะจิงจบเฮนรีตั้งกะจิงยับจงกิสิปายจงอูกะบาบอมละปันบะตายกะนี่กะจิงวันพายจงอุนาโปเลียนกะเดยกะเวนักะดาวบะจงกะจิงชะเรมกะจงอูฮากะรีละจงนามาhabaki waidi kinong mi khmat jong kiri baper hapo Europe ki yo iya kani ka jingduna sipai jong u makiro kilastang banhier thmano yo u layathu bakari England kari Austria ka Persia bat ka Russia ki yasnok tilang ha ka banhier thmano yo u Napoleon Henry wat ha ka jingduna pa ka jong u Napoleon u yeng ni triang banyale Persia yakini kinong shon ki jong u Henry haus nem khat praspa khat sao kini kinong shun kilayo banrung shapo Paris bat Napoleon ha ka sen ka banong kong ha ka jing im ko jong u ha ban ai tino yelade kumta la pa set u ha ka wei ka deula nong ka baret ka ba kerteng ka elba Henry tang chi pro bana ulai pet no na ka ne ka deula nong bat wan pai biang sha ka friends Kibriu jong ka reference ki pediang burom ye ki ai ka ying ka sem ka bam ka di ka babiang pura wat ki sipai ki ba kini kinong shun ki pha pan lek kem ye pen ban ki snok ti lang bat kumta sachi sen Napoleon ula kre biang bani le thma bat kinong shun ki jong Henry house nem khat praspa khat san ha ka jaka ka bakarteng ka Waterloo Napoleon uyale ya kathama bakhat du jong bat sachi sen ki pha set bandi biang ye sha ka wei ka daw lanong ka bakham sha kandong ka bakarteng ka sing helena Napoleon im hangne marwe hadu henrusnem hadu ka sngi jingyap jong hausnem khat praspa ar phawei hakarta ka ba san phawei snem